Khublei ïa phi ki paralok bad ki para bangeit baieit. Nga ai khublei ïa phi ka step kaba kmen, ka step kaba suk ha kane ka sngewthuh jong ka taïew ba ngi ai barabor ïa ka jinghikai niam ka jong ngi. Te nga pdiang burom ïa phi da ka jingkmen, da ka jingïeit. To U Blei jong ka jingkmen, U Blei jong ka jingïeit un kyrkhu ïa phi ba ïa shim bynta ha kane ka jinghikai niam jong ngi ba man la ka taïew. Te shuwa ba ngin ai jinghikai, to ngin phai biang sha U Blei ban ai nguh ïa u na ka bynta ka taïew ba la dep, ban pan jingkyrkhu ïa u na ka bynta kane, na u na ka bynta kane ka taïew ba thymmai ka jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Shihajar nguh ïa Me Blei ba me la kyrkhu ïa ngi ka taïew ba la dep. Me la kyrkhu ïa ka jingim mynsiem, jingim ba kjat doh jong ngi. Me la kyrkhu ïa na dong sha dong, bad mynta ngi la ïohi sa kawei ka taïew ba thymmai, ka sngi nyngkong jong ka taïew. Te ngi kyrpad ïa Me Blei kumba me ai ngi ka taïew ba thymmai biang. Kyrpad me kyrkhu, me kyrdoh ïa ka taïew jong ngi tang naduh kane ka khyllipmat bad baroh shi taïew. Kyrkhu ïa ka jinghikai niam jong ngi. Nga duwai men kyrkhu ïa baroh kiba sngap ïa ka jinghikai niam. Ai men ïoh, kin ïoh ki jingkyrkhu. Ai men ai ki jingkyrkhu ba ki donkam met bad mynsiem. Ngi pan ïa kine baroh da U Khrist Trai jong ngi. Amen. Te ngin pynbud da ka jingpule ktien U Blei na kitab Genesis, ka lynnong kaba 3, 1 haduh 8. Te u bseiñ u long uba sianti tam na ki mrad baroh kiba U Trai U Blei u la thaw. U la ong ha ka kynthei, sha U Blei u ong, phim dei ban bam na uno uno u dieng ha ka kper. Kata ka kynthei ka la jubab ha u bseiñ, ngi lah ban bam ïa u soh jong ki dieng kiba ha kper. Hynrei U Blei u la ong, phim dei ban bam ïa u soh jong u dieng uba don hapdeng ka kper. Phim dei wat ban ktah ïa u, ïoh phi ïap. Hynrei u bseiñ u la phai ktien ha ka kynthei, phim nym ïap. Naba U Blei u tip ba lada phi bam ïa u, yn sa pynpeit ïa ki khmat jong phi bad phin sa long kum U Blei. Hangta phin sa tip ïa kaba bha bad kaba sniew. Kumta kata ka kynthei ka la ïohi ba uta u dieng u long uba bha ban bam, uba u la ban bam, ba u pynsngewbha ïa ki khmat bad uba lah ban pynstad. Kumta ka la kheit ïa u soh jong u bad ka la bam, ka la ai ruh khyndiat ïa u tnga jong ka, bad u ruh u la bam. Mar kumta ki khmat jong ki arngut la pynpeit bad ki la sngewthuh ba ki la long kiba lyngkhuid. Ki la suh lang da ki sla dieng dymbur ban pynlong jingpyni ïa lade. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Paralok bad para bangeit baieit, nga kwah ban ai kawei ka jinghikai niam na kane ka jingpule kaba ngi sngewtynnat, ba ngi ïohsngew dang shu dep pule. Ka mat kaba nga ïoh ban ai hikai niam ha kane ka step ka dei kane: Ïa ïeit paralok hynrei wat ïaleh pop. Ïa ïeit paralok bad wat nym leh pop. Da kumwei pat nga ong ïa ka. Te ka jingdon paralok ka jingim ka long kaba donkam haduh katta katta. U Blei u la thaw ïa ngi ban im bad kiwei ha ka imlang sahlang bad ban don ki paralok kiban ïarap ïa ngi, ngi ban ïarap ïa kiwei. Te kata ka long ka jingïaieit paralok jong ngi. Ba ngin sdang ïa ka da kaba ïaieit, ba kata ka jingïeit jong ngi ka dei ban bteng, kata ka jingïeit kam dei ban ïalam ïa ngi sha kaei kaei bym long. Te namar kata, to ngin ïa puson halor kane ka mat, ïa ïeit paralok hynrei wat leh pop. Baroh ngi don paralok jai kdar. Ka rangbah para rangbah, khynnah para khynnah, samla para samla, shynrang kynthei ba kumta ter ter. Ngi ïa don paralok. Bad ngim lah ban im khlem don ki paralok kiba long kiba ngi lah ban shaniah, kiba ngi lah ban ïakren, ngi lah ban ïamir jingmut, ngi lah ban leh kumne kumta. Te namar kata ka jingdonkam ban don ïa ki paralok kiba ngi ïeit ha ka jingim man la ka sngi ka jong ngi. Te mynta to ngin phai sha ka jingthoh mynta. U Blei u la thaw ïa u Adam nyngkong bad ki mrad ki mreng. Um don ki paralok briew kiba lah ban sngewthuh ïa u, ba u lah ban ïamir jingmut, ba u lah ban ïakren. Te U Blei u i ba kam long kaba bha, te u la thaw ïa ka Im ba kan long ka paralok ka jong u. Ym tang ka paralok, kan long ka lok jong u. Te la thaw ïa ka Im ban long ka nongïarap ïa u Adam. Ngi pule ha kitab Genesis lynnong ba 2:18, kaba kren kumne: Kam long ba bha ïa u briew ban sah marwei. Kaba mut ka kren shaphang u Adam ba sah tang bad ki mrad ki mreng, bad ki jingitynnad jong ka mariang ba don ha khmat jong u. Te U Blei u ong, ngan thaw ïa u kawei ka briew ban long ka paralok jong u, bad kham palat shuh shuh ba kan long ka lok jong u, ban long ka nongïarap ba nyngkong tam jong u ha ka jingim man la ka sngi. To, ki mrad ki mreng ki don ha khmat jong u, ki ai jingïeit ïa u. Tangba ka jingïeit ba ai da ki briew, ka jingïeit ba ai da u lok ne ka lok, ka jingïeit ba ai da ki paralok ka pher. Te U Blei u la ai ïa ka Im ba kan long ka paralok beit eh, ka lok beit eh jong u Adam, ba kan ïarap ïa u ban long briew man briew ha ka rukom kaba U Blei u kwah ïa u ban long. Ka Im ka la leh bha ba sdang. Ka leh bha ba sdang. U Adam u la kmen ban ïohi ïa ka, u la shim ïa ka naduh ka sngi ba nyngkong ba u ïakynduh ïa ka, u ong, kane ka shyieng ne ka shyieng jong nga, kane dei ka jaka jong nga, bad ma ka ka la kam trai ïa u kum u kurim jong ka, kum u paralok jong ka. Hynrei kato ka jinglong paralok jong ki, ka jingïeit jong ki ka sdang ban long da kumwei. U ksuid u ïohi ka jingïeit jong ki, kaba ïa ka jingsngewthuh jingmut jong ki, ka jingkloi jong ki ban ïa pynïatylli ïalade da lade na ka bynta jong u ne jong ka, sdang ban pynshoi ïa ki da kaba ong shaphang u dieng adong. U dieng bym dei ba kin bam, kiwei pat ki dei ban bam. Te u la pynshoi ïa ka Im, ka Im ka la shah pynshoi, ka la bam ïa uta u soh. Bad kam hun tang ban bam ïa uta u soh ba ka la kheit. Kwah ban ai ïa u ba ïeit jong ka. Shim phi ruh ba ïeit jong nga. Bam lem, ïoh ma nga phi dei ban ïoh. Nga ïoh mad ïa u soh, phi dei ban ïoh mad. Ngi long shi doh shi snam, ngi long shi ba ïeit, ngi long paralok, ngi long shi lok. Adam, da ka jingkmen kaba khraw, la klet ïa ka hukum jong U Blei, bym dei ban bam uto u soh ba la kheit na ki jait soh baroh. Namar kaba ïeit kaba thiang jong u, ka lok jong u, la shim ban bam ïa ka. Phi tip ka story kumba nga la pule mynta, nga khlem pule ïa ka haduh ba kut. Hadien kato ka jingbam soh jong ki, ki la i ba ki long longkhuid, ki phet noh. U Blei u wad ïa ki, shaei phi don? Te ki ïathuh, ngi long longkhuid. Peit kane. Kaei ka hikai kane ïa ngi? Ka hikai ïa ngi ka jingïeit paralok teng teng ka long ka daw ïa ngi ban ïaleh pop. Ka Im ka la dei ban kynmaw ban ong, em, balei ngan pynïaleh pop ïa u Adam ba pynkheiñ ïa ka hukum ban ong, ba ong U Blei ban ym bam uto u soh. Ka long pynban ka daw ïa u ban ïaleh pop baroh arngut. Ïaleh pop baroh arngut. Te u Adam ruh namar ba ai kaba ïeit, um nud ban ong, em phi ba ïeit, kane kam long, U Blei u la hukum ïa ngi ban ym bam. La ai kaba ïeit mo, ka paralok ba ïeit eh, ka lok ba ïeit eh, te ïaleh pop lang. Peit, ïa ïeit pat wat ïaleh pop. Kito ki ïa ïeit ki la kut ha ka jingleh pop. Ki la duh ïa ka jinglong tynrai, jinglong hok, jinglong bha jong ki da ka jingbymkohnguh jong ki, ka jingong U Blei wat bam uto u soh ba la adong. Te namar kata, to ngin ïa puson halor kane ka mat, ïa ïeit paralok. Nga la ong mynne, ngi donkam paralok, nga u lyngdoh nga don ki paralok ba bun, para lyngdoh, paralok bad phi ki paid U Blei, phi baroh phi don ki paralok. Kylli lade ki lok kiba kumno phi don. Hato ki lok ba ïalam ïa phi ban leh pop? Hato ki lok kiba ïarap ïa phi ban ym leh pop? Ne ka long kumno? Te ngin phai shuh shuh ban dup sngewthuh shaphang kane ïa ïeit. Phi, ban ïa long paralok donkam ka jingïeit. Ngi sdang shuwa da ka jingïeit, phi ong nga ïeit ïa phi, phi ïeit ïa nga. Te ma ban ïeit, ka sdang kata ka jinglong paralok jong ngi ha ka jingim man la ka sngi. Ba sngewtynnat ruh, haba kut ki, lada dei ki samla, haba kut ki poi sha ka shongkha shongman. Shongkha shongman namar ba ki ïeit. Ki shongkha shongman namar ba ki ïeit. Ym dei kane katai. Namar ba ki ïeit, khlem pep. Namar ba ki ïeit, ki wan kiwei kiwei, ki kyndon pyndonkam ha ka jingïeit jong ki. Te namar kata to, ban ïarap ïa ngi ban ïa long paralok shisha ban ïeit. Te to ngin ïa kren khyndiat shaphang ka jingïeit. Ngi pule ïa ka shithi pynnyngkong jong u Ïoannis, lynnong ba 4, 7 lane 16. Ka jingthoh U Blei u long ka jingïeit. U Ïoannis u thoh, U Blei u long ka jingïeit. Nangta u Ïoannis u ïaid kham shakhmat, namar U Blei u long ka jingïeit. To ngin ïeit iwei ïa iwei kumba U Blei u ïeit ïa ngi. Peit. Sngewtynnat. Te namar kata ka tynrai jingim jong ngi ba donkam tam ka dei donkam ban ïoh ïa ka jingïeit bad ban long ki nongai jingïeit ïa ki para briew ki jong ngi. Ngi ha ka jingim jong ngi kum ki briew ngi donkam ïa ka riam ka beit, donkam ka lyer ban ring mynsiem, donkam ïa ka jingkoit jingkhiah, donkam ïa ka ïing ban thiah ngan dem, ban dai lade nongslap na ka lyer, donkam ïa ka kiwei kiwei donkam jong ka met. Ngim ïoh ïa kato ka met jong ngi kam long kumba ka dei ban long. Hynrei kawei ka, kumba ngi donkam ïa ka lyer, donkam ïa ka riam ka beit, donkam ïa ka bam ka dih, donkam ïa ka ïing ka sem ba ngin rieh nongslap na ka lyer, ba ngin rieh na kine kitai. Kawei ka jingdonkam ba khraw tam jong ngi ki briew ka dei ka jingïeit, ka jingïeit. Phi ïoh ïa ka jingïeit, ngi phuh ngi phieng ka jingim. Ngi ïoh ka jingïeit, ngi long pura ka jingim. Ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka jingim mynsiem, ha ka jingim doh. Ba ngim ïoh ïa kane, sa sakma ka jingim jong ngi. Te ngi long marwei, ngi long lung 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 leng, namar ngim ïoh jingïeit. Te mynta ka jingthoh, U Blei u long ka jingïeit. Ïoh ne shu hikai, namar u long ka jingïeit, ngi dei ban ai ïa kane ka jingïeit kaba donkam tam ha ka jingim jong u briew. Ba ngin ai ha ka ha kiwei pat, ka jingïeit. Ka jingïeit. Te ngi, ba ngi ïa klet ban ïa ïeit para briew namar ngim sngewthuh ki donkam. Ha shisha ngi sngewthuh, ma nga nga sngew hi lade, lada ngam ïoh jingïeit nga sngew marwei. Lada ngam ïoh jingïeit na U Blei na ki briew ba ngi dei ban ïeit, ba ki ïeit ïa nga, nga sngew dukha ka jingim. Lada nga ïoh jingim, lada nga ïoh jingïeit nga sngew phuh sngew phieng, long katba long ka jingim nga sngewtynnat. Bad kaba ma ha kane ka pyrthei, ha kane ka juk kaba mynta, ngim ïoh jingïeit. Balei mih ki huri hura naduh kiba dang rit khynnah ha ïing ha sem habar, namar ngim ïoh ïa kane ka jingdonkam ba khraw tam, ba donkam tam jong ngi ka jingïeit. Te ban lait na kata ka jingïaieit bad ïaleh pop ha ka jingim jong ngi, hap sngewthuh ïa kane ka jingïeit. Ka nongrim ba donkam tam ka jingïaieit. Ban ïeit. Kumba la ong Ïoannis, namar U Blei u ïeit ïa ngi, ngin ïeit. Te U Jisu u don ka jingong ba sngewtynnat bha. Ha Gospel jong Mathaios, lynnong 22, 39 u ong, ïeit ïa para briew kumba phi ïeit ïa lade. Ba phi ïeit ïa lade. Balei U Jisu u kren ïa kane? Namar u sngewthuh, phi ïeit, sngewthuh ba ngan ïeit ïa lade da lade. Lada ngam ïeit ïa lade da lade, kumno ngan ïeit ki para briew? Te sngewthuh ba, te lada phi ïeit ïa lade, ïeit ruh ïa kiwei kumba phi ïeit ïa ki. Kata ka jingkhraw jong ka jingïeit. Te namar kata, ban lait na kato ka jingïaleh pop, nga ong ïa phi, ïa ïeit bad wat leh pop. To ngin kynmaw, kumno ban ïeit, ngi kylli kawei ka jingkylli, kumno ban ïeit? Ha ka shithi ba nyngkong jong u Petros, lynnong ba nyngkong, 22, 23. U Petros u ong ïa kane ka ktien, u ong, to ïeit da ka dohnud, ïeit da ka jingkhuid. Da ka dohnud, naduh dohnud, wholeheartedly. Da ka dohnud. Da ka dohnud ka mut, da ka dohnud ka jingmut jingpyrkhat, ki kam ki jam kiba nga dei ban long, ka jingïeit da ka jingkhuid. Ym dei da ka jingbrai, ym dei da ka jingtrei jong ka doh. Te haba nga ïeit ïa u briew da ka jingkhuid, ngan ym don shuh ka jingmut basniew ha jingmut jingpyrkhat jong nga. Lada nga ïeit ïa u briew da ka jingkhuid, ngan ym ïeit ïa u briew da ka dohnud bymkhuid jong nga, ki ktien bymkhuid jong nga, ki shkor bymkhuid jong nga, ka jingïadei jong ngi, ka kti ka kjat jong ngi, ka jingim hi baroh kawei ka dei ban long kaba khuid. Te namar kata donkam bha kane. Ban lait na ka jingïaieit bad leh pop, ka jingïeit jong ngi shi paralok, nga, u, ka, ki, long paralok, ka dei ban long kaba khuid. Kam dei ban long kaba bymkhuid, da ka jingmut bymkhuid, ktien bymkhuid, ka jingmut jingpyrkhat bymkhuid. Ka shkor, ka kiad, ka ïing jong ngi kam dei ban long kaba khuid. Te u Petros u sneng ïa ngi na kane ka shithi. Ban ong ruh, kane ka jingïeit kam dei ban long tang jong ngi barabor. Barabor ngan ïeit ïa u na ka da ka jingmut bakhuid. Shisien ba ka jingïeit jong nga ka sdang kyllaiñ, sdang ka mih da kawei pat ka jingmut, kan ïalam ïa ngi sha ka jingkam bymlong, kan ïalam ïa ngi sha ka jingmut jingpyrkhat kaba bym lah ka jingim jong ngi. U Paul, u nongthoh sha ki nong Ephesus, sha ki nong Hebrew, sorry, sha ki nong Hebrew 3:12 u ong, sumar ïoh phi don ka jingmut bymlong. Sumar ïoh phi don ka dohnud bymlong. Sumar ïoh phi don ki ktien bymlong. Kine kita jong phi haba ïadei bad ka jingïeit. Te shisha, Balei u ong kumne, namar nga ong mynne, nga kham ïoh ka kham bun, ka jingim tynrai jingim jong ngi ka sdang da ka jingïeit. U Blei uba thaw ngi, u thaw da ka jingïeit, ba ngi dei ki soh jingïeit. Te ba nga hap ai ki soh jingïeit kiwei ruh, ki kmie ki kpa ba kha khun, ki khun ba ki kha, ki dei ki soh ba ki ïeit, ki ïeit shi kurim, ki ïoh ïa kito ki khun. Te namar kata, ban lait na kato ka pop kaba ong mynne, ïa ïeit bad ïa leh pop. Donkam ban ïeit ka jingïeit kaba khuid. Kaba ar, ka jingïeit khlem khwan myntoi ïa lade. Are, pyrthei jong ngi lada ngim sumar, ngi leh ïa kano kano ka kam da kaba khwan ïoh jingmyntoi. Pule ka shithi u Paulus sha ki nong Philippi 21 u ong, wat ïeit da ka jingïeit khwan myntoi ha ka jingim ban man la ka sngi ka jong phi. Kam long. Kaba lai, ïeit ki briew ba kiwei kin myntoi. Nga dei ban kham pyrkhat ïa ki ban ïa lade, ngan ïeit ïa uno u briew ban kham myntoi. Peit Jisu. Ka jingong ba sngewtynnat bha. Hata gospel jong u Ïoannis kaba ngi ong bun bun sien, ym lah ka kiam, ym lah lait. Nga la wan ba phin dup ïoh jingim ba pura. Ka gospel u Ïoannis long shiphew shiphew. Wan ban dup ïoh jingim ba pura. Pyrkhat, kham pyrkhat ïa kiwei ban ïa lade. Te ban lait na kata ka jingïaleh, hai ba ïa ïeit, ba ïaleh pop, hap pyrkhat nga dei ban long ka jingmyntoi ïa une u briew, une ka briew. Hap long jingmyntoi ïa u. Lada nga khwan myntoi lade, ki sa mih ki dei jingmut jingpyrkhat. Ban kren kumne, ban kren kumtai, ban leh kumne, ban leh kumtai. Bad kumta ter ter. Te namar kata ka jingleh ban pyrkhat, ban na bynta ka jingmyntoi jong une jong ka, ka long pyndonkam haduh katta katta. Kaba bud. Ban lait na kata ka jingleh pop, ïa ïeit ban leh pop, ngi hap long ba kloi ban pynthylli ïa lade na ka bynta jong u ne jong ka. Pynthylli ïa lade. Ka shithi u Paulus bakhuid biang sha ki nong Philippi lynnong ba 2, 7, 8, 9 ka ong, u la long Blei, u la pynthylli ïa lade kum u mraw. Peit. Phi kwah ban ïeit shisha ïa u briew ne ka briew, pynlong paralok ba shisha ne ka paralok, hap pynthylli ïa lade na ka bynta jong u. Te ka gospel jong u Ïoannis, Ïoannis u thoh, u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, u la aiti noh ïa la ka jong ka jingim. Wat ban phai ïa la ka jong ka jingim na ka bynta u ne ka, ka lok kaba, ka paralok kaba nga ïeit ïa ka jingim jong nga. Na gospel jong u Ïoannis lynnong kaba 3, 16 ter ter, ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Ka jingïeit ka dei ban long ka jing, katba lah ngin kiar na kino kino ki jingleh ba pynmong, ba pynsngewsih, ba ïalam ïa u ne ïa ka sha ka pop. Te lada ki arngut ki don kane ka mynsiem, kin ym leh pop. Ngi don ha ka jingim jong ka balang. Ki riewkhuid bakhraw jong ngi, u Benedict bakhuid bad ka Scholastica bakhuid, ki ïeit, ki arngut ki riewniam. Namar ki ïeit, ki seng, ki ruh ki seng riewniam. Namar ki ïeit, ki tei kito ki riewniam jong ki. Da ka jingphylliew jingmut, ka jingkynduh jong ki arngut, ïa mir jingmut, kumno ban tei ïa ka balang, kumno ban tei ki seng ba ki seng, ka seng ba ki seng, ban tei kito ki nongbud jong ki. Peit, kane ka long, kane ka dei ka long namar kata, ka jingïeit ba man la ka sngi, kaba ngi dei ban leh ha ka jingim ba man la ka sngi jong ngi, ban ïeit ïa ki briew ha kata ka rukom. Te namar kata, ka por kam shah ïa ngi ban kren bun, te ban ïeit da ka dohnud bakhuid, khlem khwan myntoi lade, kham pyrkhat mynta ka jingdonkam kiwei, kloi ban shah shitom mynta kiwei, kloi ban pynthylli ïa lade. Ba nga pynkut ïa kane, na kato ka shithi ba shait ong barabor ïa ka shithi pynnyngkong jong u Paulus sha ki nong Korinth, lynnong ba 7, 4 u ong, ngi ngim dei na bynta ïa lade, ngi dei na bynta kiwei. Hap kynmaw ïa kane. Phi shong kha shong man, nga shim ka jinglong kyrdan riewniam jong nga, ngam dei ba ngan pyrkhat tang ïa lade. Nga dei na ka bynta kiwei. Te lada nga pyrkhat, lada nga tip ba nga dei na ka bynta kiwei, ngan leh ruh ki kam ba tei ïa kiwei pat, ban long ka jingkyrkhu ïa ki. To, mano mala kito, kumno ban ïeit, ban ïarap ïa ngi, ban ïada ïa ngi, ban lait na kato ïa ïeit bad leh pop. Kaba bud. Kato kane tylli. Kiei mo ki jait pop kiba ngi ïaleh? Kata nga shu puson nga ai. Sa ka lam dei 100 pa 100. Phi pyrkhat puson ka, ka lah ban long ka jingmyntoi ïa phi. Kiei mo ki jait pop kiba haba ngi ïeit ngi ïaleh? Lehse ki khlem da thmu, khlem da mut, tang ba ka la shu wan kumta, ka la wan hi kata ka jinglong. Kawei ka pop, namar ngi paralok. Kawei ka pop ba ngi leh lehse ka bam ka dih. Ma ngi ïeit paralok, paralok ïa nga ïa se. Te la ong paralok, kumba jia ïa u Adam mynne, man se briew, paralok man se, la ba khot paralok, to ïa map, to ïa dih. suki suki, ka la long pat ma ka jingdih haduh ba la lait shuh na ka. Peit ka bam ka dih. Ka bam ka dih kaba kata ïa pun bah ki briew. Ai i ki ïeit. Ïa long paralok. Da la kyrni la poi sha ka khim bym long shuh. Ïa sngewsih te nga la sdang ïa kane. Nga u paralok jong nga. U paralok jong nga uba ong mad seh. Da phim mad ïa kane seh phi long kum ki kynthei. Are kum kita ki kyntien teng teng ki mih. Te u paralok, oh, namar ong paralok em mad. Kam kut tang shisien, tang shisien mad, ka wan arsien laisien haduh ba la kyrni ïap ruh bad ka. Kata kawei ka pop. Ka pop kaba ar. Ngi ïa long paralok. Ngi ïa shongkai. Kaei ka pop ba ngi ïa leh da ngim sumar ba. Ngi ïa kren shaphang ki bynta bakla jong kiwei. Ngi ïa thad ïa kiwei, ngi arngut tang ma phi, ba shim taïew nga la ong, nga la ai ka jingkren phi la kynmaw. Ïano ngin ïathuh jingmut ba rieh jong ngi, ngi ong ki paralok ba ngi ïeit. Te ba kito ki paralok ba ngi ïeit, kin ka kam kut tang ha ki, kam sah tang ha ki, ngi ong, ki ïathuh ïa kiwei pat. Te kren ka khana jong ngi. Ngi shong ar lai ngut, ar ngut. Kaei ngi ïa kren? Ngi ïa shong dei kynta. Lehse ngi ïa kren tang shaphang ki jingïaleh bakla jong kiwei pat. Kata ba kumta, kata ba kumta, ki leh kumne, ki leh kumta. Phi para bangeit paralok. Kato ka jait pop. Ha ka imlang sahlang, ha kano kano ka kynhun phi shem ïa kaba ngi khot ha ka ktien Khasi, ka jingïalorni, ka jingïabishni, ka jingangnud, ka jingïathad kiwei, ka jingpynbeiñ beiñ, ka jingkren beiñ kiwei. Ka wan na kaei? Na ka jingïasyllok ki arngut ki paralok. Ka dang sumar. Namar ngim don, namar ngim don ïa ka jingmut kumwei pat, ïa kren tang shaphang kito. Te ka kut tang ngi arngut ïa kren te ka la bha. Te ba kam kut nga ïohsngew na u paralok kumta kumne. Ne nga u paralok u ïohsngew na nga, nga la ïathuh ha kiwei pat, ki paralok ki tip shaphang. Ei kato, ka pop lorni, ka pop bishni. Phi? Namar ïa ka ïathuh u paralok, ïathuh u paralok. Te ngim long, ngim long, paralok kane kam long. Sis, ïa kren shaphang kiwei ne, ne. To ïa kren kiwei pat ba te ïa ngi. Mynne nga la ai, nga la ïathuh ïa phi shaphang Scholastica Bakhuid, bad Benedict Bakhuid, kumne ki syllok, kumno ki ïaplan, kumno sah ban tei ïa ki dkhot ba bud ïa ki. Kata ka dei ban long tang ka jait pop ba ar. Dang iwei pat, nga ai tang lai tylli. Ka jait pop ba ar. Kaba ngi sa ïaleh barabor, ka jingïasyllok, ban ïasyllok ban, ym ban ïakren shaphang ïa lade, jingïaleh bakla la jong, kumno ban ïarap ïa lade, kumno ban wad ïa kine kitai ban tei ïa ngi, te ïakren ban ïa ki bym long. Te ka jinglong paralok ba shisha, ka dei ka jinglong paralok ba shisha, ïeit ba ban ïaleh pop, haba ngi pyrkhat kumno ban tei ïa kiwei ban tei ïa lade. Ngi arngut ba ïalong paralok, ngi ba ïashong kumno ban tei, ban tei ïa kiwei ruh, kata dei ka thong. Ka thong ban ïatei markylliang. Ka pop, ka jait pop kaba lai ha ka jingïadei jong ngi, ha ka jingim jong ngi, ha ka jongkha jongman. Ngi ïeit bha, ngi sngewtynnat bha, ngi kmen bha, la ïeit ka jingïeit. Ngi la ka don ka thong ba ngi ïa poi sha ka burom, sha ka burom ha ka jongkha jongman. Teng teng pluk nga hap ha kaei? Ha ka pop. Dep leh pop, are ngi babe, are balei nga leh kane, are ngi leh. Ngi babe. Tip kato ka jinghap pop. Kam dei ba ki la pynkhreh. Ka shu long. Ka shu ma ïa ïeit, ïa ïeit, ïa ïeit. Long sentimental. Shu sngew. Ka jait pop kaba lai, ka jing ha kam, ka kam jongkha jongman. Ïa ïeit, ïeit ba leh pop. Ïa ka thong jong ngi ban poi burom ha khmat ka duwan ka dupat, ha khmat ki kmie ki kpa, te mei te pa, te kior te kor, te blok te bjor. Poi pynban sha ka pop. Ïa jot pynban. Kane ngam mut ban kren beiñ ïano ïano, ba ngan ka dei ka jingshisha. Ka dang im sumar. Te na kata ka daw nga ong mynne ka title ba ong, ïa ïeit bad wat ïaleh pop. Lada nga ïalang bad phi, phi ïalang bad nga, ba ngin ïaleh pop. Lada ngim don ka thong. Te namar kata, shuwa kata nga dei ban ong, dei ban don ka thong haba ïa ïeit. Dei ban don ka thong haba ïa ïeit. Ba ïeit ïa phi ban tei ïa nga. Ka shithi ba nyngkong Petrus mynne nga la ong ïa phi, lynnong ba nyngkong, 22, 23, kawei ka thong ong, ïa ïeit markylliang ban ïatei. Ïa ïeit markylliang. Jisu ong bunsien, ïeit para ban ïatei. Te lada ngi don kane ka thong, ba shai kata ha khmat jong ngi, kata ka ngin ym leh kiei kiei bym long ha ka jingim jong ngi. Te namar kata lai tylli ki jait pop. Jait pop para bangeit. Te ka jingkylli mynta, shuh shuh haba ïadei bad kine, ïa ïeit bad wat ïaleh pop, lane ba ngi ïa ïeit ngi ïaleh pop. To kane ka jingkylli, balei kaei ka daw ba pynlong ïa kiba ïa ïeit ban leh pop? Lehse pynlong poi pyrkhat. Lehse ki da pyrkhat, lane ki da mut. Mynne phi lada phi la sngap mo. Lada ki ïeit da ka jingmut bakhuid, jingmut, dohnud bakhuid, ktien bakhuid, kti kjat bakhuid, ita kin ym leh pop. Te lehse kaba ka pynlong ïa ki, kawei kane. Nga ong nyngkong kim don ka thong. Kam don ka thong ban ïatei wei wei. Kaba ar, ka jingmut sumar bha ïa lade, undiscipline. Ktien ba nga kren, kti kjat ba nga don ka jingmut undiscipline. Katba long, kaba mih, kaba pyrkhat leh kata. Ka jingbym sumar, ka jingbym husiar. Na kiei kiei ba ïalam sha ka pop. U Esekiel ha ka shithi, ha ka nang jingthoh jong u, lynnong 18, 30 haduh 32. Ba kren shaphang ka jingkylla kaba mut. Baroh ngi dei ki nongpop, u pyndonkam ba kylla kaba mut. Te ban ym leh pop, u ong kumno, kiar na ka lad ba ïalam sha ka pop. Lada nga ïashong bad phi, ka ïalam ïa nga ban leh ïa ka pop bad phi, ngam dei ban pynmih ka ktien kaba pynlong ïa ngi ban leh pop. Ngam dei pyndonkam ïa ki kti jong nga ba pynlong ïa nga ban leh pop. Ngam dei pynlong ïa nga ïa ki kti, khmut ki khmat jong nga ban leh pop. Hap sumar. Kiar to avoid occasions of sin. Phareng ka shai bha. Kiar na kiei kiei ba long. Nga nuksa. La nga tip ba hangtai ka don ka jingma ïa nga, te kaba leit shatai ka jaka, ka ïalam ïa nga ban leh ki kam bym long, ka pynlong ïa nga ban pyrkhat hadien, ka pynlong ïa nga 30 jait ka jingim, ngan ong ngam lem leh. Teng teng ngi challenge, ngi leh, em leh leh. Ki briew ki khang, ban peit kato bym long, ai ngi leh khnang, kwah ban ïohi, la dep ïohi kato, dep peit kato, kaei ka wanrah. Te namar kata, ngi leh ïa ka pop, ïeit bad ban leh pop, namar ngim sumar, ngim sumar ba lade. Mo, nangta pat ngi buh ïa lade ha ka jingma, ngim kiar na kito ki jingma. Ngi tip ba kane ka long kaba ma kan, nga lah ban pom, nga dei ba khlaiñ. Phi khlaiñ mynta, lada phim kiar, phin ym leh pop mynta. To suki suki. Leh ïa kaei kaei, ka sa ktik ka jingmut pyrkhat, ktik rymmen shyntur jong nga, ktik dohnud jong nga, kat ka sinema kan ïai, kat suki suki kan poi kata ha kaba ngi leh pop. Phi, namar kata kiar na ki lad. Kaba lai. Ngi tlot ka bor pyrkhat, ka mon barskhem jong ngi. Ka jingtlot ka bor pyrkhat, ka jingtlot ka mon barskhem jong ngi, ka pynleh pop ïa ngi. Phi kynmaw kato gospel jong Mathaios, lynnong ba 4. Iwei ter ter. U ksuid u la pynshoi Jisu lai sien lai wat. Jisu don lai sien lai wat. Ka bor pyrkhat, ka mon barskhem jong u ksuid ba pynshoi ïa nga lai sien lai wat. Haba ka duh u ksuid u rem. Lada ngi tlot ka bor pyrkhat, ka bor, mon barskhem jong ngi, bad ngim don ka bor ïaleh. Wan ka jingpynshoi, ngi ai lei noh ïa lade, hangta ngi leh pop. Ka bor pyrkhat, ka mon barskhem, ka bor kyntait, ïa ba pynong. Ka bor kyntait, kane kam long, kam long. Ba lem ha ka pop, ba ngi lem ha ka pop, ba lem mano mano nga ong hangne, nga mut ïano ïano, ka lei ka mat hikai, ka mat puson, ngi lem namar ba ngim don ka bor kyntait hi ïa ka bym dei. To long hi, oh, ong ma phi, peit ka im mynne, wada mynne. Lei ban ong em phi, Blei u la phah ïa phi ïa nga ba ïarap, mynta phi pynshoi ïa nga ban bam ïa bym, ban leh ïa ka bym dei, ban bam ïa sawdong, khlem ong hooid. Nga tharai ka jingmut jingpyrkhat, oh la ai kaba ïeit te long beit em, kam long, um don ka will power ong ka phareng. Ka bor kyntait ïa kaei kaei ba long ka pop, te u leh pop ha kata ka rukom. Kaba bud, kaba bud. Lehse ka jingim jong ngi, ka jingim jong ngi ka dap da ka jingtrei. Jingtrei, ka jingim jong ngi lehse, ka jingtrei jong ka doh, jingtrei ka jingmut jingpyrkhat, jingtrei jong kine kitai ba ïalam ngi sha ka pop, te ka ïalam ïa ngi. Ba bud, lehse ngi long ka daw ïa u ne ïa ka ban leh pop. Ka im ka la long ka, u ksuid u la long ka daw ïa ka im ban kheit tu soh. Nangta ka im ka la kheit, ka la ai mad ïa u Adam. Ka im ka la long ka daw, lehse nga long ka daw ïa u paralok, ka paralok jong nga, u paralok jong nga, lehse nga long ka daw. Te u ka namar u dei u paralok, dei paralok, kim sngew ei, to long hi, ka ba khadduh, kam long. Bad kaba sngewsih ba khadduh, mynne nga ong khamtam ha ka pop ba lai nga ong, khamtam ha ka shongkha shongman. Hato lei kum bakla, ki la bakla, ki la jot. Hato ki pynbeit ïa kato ka jingim hadien. U Adam bad ka Im ki la pynbeit jynjar bakla jong ki, U Blei, U Blei wad ïa ki, shano phi don? Ki la sngewthuh, ki la kyndit thret ba ka jingkheit utu u soh ha dong ban bam ka long bym dei, ki la wan phai sha U Blei. Katno ngut ki shongkha shongman ba ïa bakla kumto, hato ki pynbeit, bun ki pynbeit. Ngam kynthoh ïano ïano shuh ba wat shim ïa ka kum ka jingkynthoh. Jisu kha khun, kha khun re, u lok leh da ka jong, ka lok da ka jong. Hato ki la pyrkhat shane sha, nga ïa jot bad phi ngan ri ïa phi. Ngan ri ïa phi, na shu ïa jot. Shu ïa jot kumto, la kut. Ka jingjot kam kut. Sa mih ki khun, ki khun ei, ym don kpa. Ka kmie marwei. Kmie marwei. Bad na ngi na ka liang jong ngi, na ka liang ki longkmie, hap pyrkhat, ngi pun, ngi hap pun, ngi hap kha. Ka jingïadei jong ngi, ngi sa pun, ngi sa kha. U rangbah ym leh leh, tang ba u rangbah jong u. Rangbah ym leh leh, ym leh leh. Are, phi la ai khun. Ka dei ka deity kamram jong phi. Mynne nga ong kawei ka pop. Kata kan kham shai ba nga ong. Phi, namar kata, Jisu, ka jingthoh kaba mynta ha ka jingong na ka kitab ba nga pule, kitab Genesis, U Blei u pynbeit ïa ki. U ong phi la bakla, shano phi, ki la beit, ki im biang ki jingim. Lada ngi kum bakla, to ba bakla suda, ngi pynbeit ïa ka, ngi im bha ïa kato ba ngi la bakla, pynjanai ïa ka biang. Hynrei teng teng ka kut ka pra noh. Ba pra ki long shong kha shong man, pra ki ïing ki sem namar kum kine. Haba sdang sha ba ïeit bha, teng teng ngi ïeit bha ruh, shu malu mala, ngi khlem pyrkhat bha, ha ka jingshong shongshit kane kata, ngi leit ha ka pop. Dei na kata ka daw, nga ai kato ka jingai, kaba ong, ïa ïeit bad wat leh pop. Te kaba eh bha. Kaba eh bha. Nga shem lade, phi nga trai phi ruh. Kane dei, ka dei ruh, nga pynheh ïa jingbatai jong, na ka jingong uto u riewkhraw, nonghikai Blei ba stad, theologian, Augustine Bakhuid u ong, ïa kine ki juh kyntien. Nga pynheh ïa ka, nga puson ïa ka, ba shisha ka jingim jong ngi, ngi ïeit, tangba ngi leh, ïeit, ngi leh pop. Te namar kata, ki daw pynlong ïa ngi. Ba bud kiei de. Nuksa ba sniew ba ngi ïohi kiwei. Ka ïaid ka ïeng bad kiwei, haba khatduh ka kut da ei. Ka kut da ka leh pop, kam long. Ngi ong namar kita, em. Dei namar kita nga. Nga hap sumar, nga hap sumar, hap ong em. Nga ïeit ïa phi da ka jingmut bakhuid. Phi ïeit ïa nga, sngewbha ïarap ïa nga. Lada nga long ka daw ïa phi ban leh pop sngewbha. Ong ïa nga kane kam dei, kane kam dei. Wat ailad, ka jingailad jong ngi, ka jingailad jong ngi, ïa la ka jingmut jingpyrkhat, ka ktien ka thylliej, ki kam ba ngi ïaleh, ki pynlong ïa ngi ïa pop. Te mynne nga ong ïa phi ka pop pynnyngkong, ma pynlong ong to dih. Te ngi kynduh biang dih. Ngi kynduh biang dih. Haduh ba dei. Ngi kut ha ka jingsngewsih. Uwei na ngi khlad noh. Uto uwei ba dang im, la tep ïa uto u im, paralok lehse. Tip uto ba, la tep ïa uto ba im, namar ka daw jong u ba u dih. Pyrkhat ma te, u briew ïap, lehse namar ka daw jong nga. Phi paralok, phi para bangeit. Kata kata ka jong ngi. Te namar kata, nga pynkut ïa kane ka jingong jong nga. To ngin ïoh jinghikai. To ngin hikai kiwei. Ïa ïeit bad ïa leh pop. Bad ïa leh pop ha ka jingim jong ngi. Ïa ïeit ban ïarap, ïa ïeit ban ïatei. Lada ngi long ka daw kiwei ong eh kam long ruh kumne. Wat shu ïa mo, ngam sngewtynnat ruh kumne. Ong shai kdar, ngam sngewtynnat kane ka jingleh, kane ka jingkren jong ngi, jong ngi kam dei. Lada ngi don kane ka mynsiem rangbah. Ka mynsiem rangbah ba long em bad hooid. Te ka dei kaba tei ïa ngi, ba ka jingïalong paralok jong ngi ka dei kaba long ba neh. Ka jing, kaba nga mut ban ong ne nga pynkut ïa ka. Ka jingïalong paralok jong ngi nga dei man kata ka dei ban long kaba neh. Nga dei ba jet nangto ngim ïa jah la ka jong ka lynti, ïa jong ka lynti. Tang ba ki soh jong ka jingïaleh pop jong ngi pat kiei. Kam kut tang ba ngi ïaleh la ka jong ka jong, ki don ki soh. Te ka bym long. Te namar kata, to ngin long rangbah. To ngin long synshar la ka jong ka jingim. To ngin ïarap ïa kiwei ruh ban synshar. Na kato ka jingpule nga pule ka nga ïoh. Jingpule ba nga pule ïa phi. Peit ka im kumno ka long. Jaka ba kan ïalong ïa. Phi kynmaw shaphang ka Delilah bad uto u riewkhraw. Sa pynshoi, namar kato ka Delilah ka pynshoi, kam ong ka, um nang ban ong em, ban namar u ïa ka ka sa. Te, ka te teng, ka pynlong ïa ngi ban leh pop. Khadduh ïa wai, ngi pule ïa ka kitab ba 2 Samuel lynnong ba 11. Kitab ba 2 Samuel lynnong ba 11, shaphang u Syiem Dabid. Ha kano kawei ka nohsngi u dang ïaid kai ha tnum ïing jong u, i kawei ka briew ba sum sait. Um kiar, um kyntait ïa kato ka jingpynshoi. Peit ïa ka da ka jingtrei jong ka doh, phah khot ïa ka, shongkurim ïa ka. Ïoh khun na ka. Bad hadien ka dep thret. Are, ka dei ka jingleh jong nga ka bym dei. Pan map. Te ka Salm 51:5 u ong. I mei la pun ïa nga ha ka pop. I mei la kha ïa nga ha ka pop. Te u babe. Wai Blei pan map. Phong ka jaiñ byrni. Phi. Kaei kito ki ïalam ïa ngi namar ngi naduh ba sdang ngi ailad ïa lade. Ngi kito ki jingthew, kita ki synshar ngi, haba khadduh ngi poi sha ka jingjon. Para bangeit paralok ba ïeit, nga kwah ban pynkut namar kata. To ngin ïa husiar, to ngin ïa sumar, to ngin ïarap ïa kiwei, to ngim dei ban long ka daw ïa kiwei ban hap pop. Nga ngam dei ban long ka daw. Nga dei ban long ka daw ïa ki ban long ki khuid, ban long kiba khraw ha ka jingim. Kiwei ki dei ban long ïa nga ka daw kiba khraw. Teng teng ki briew ba bha bha ki leit ha kum kito. Ngi lyngngoh kumno? Namar um ïa ka. Ngi duwai Blei namar kata ban kiar na kito ki jinglong bym dei ki jong ngi. Ban ïada ïa kiwei khamtam ki dei ba dang san, dang san ka jingim. Ngi ïarap ïa ki, ngi kmie kpa, ngi ba dei peit ïa kine, ngi hap ïa peit ba kine ki hikai ïa ki ba ka jingïeit paralok kam dei ban ïalam sha ka pop. Ka jingïeit paralok ban ïatei ban long riewkhraw, ban long riewkhuid ha ka pyrthei jong basa jong ngi. To U Blei jong ka jingïeit u kyrkhu kyrdoh ïa phi. Ngin pynkut da kaba duwai. Shi hajar nguh ïa me Blei ba shisien biang na ka bynta kane ka step. Me ai ka jinghikai niam. Ba ka jinghikai niam me ithuh ïa ngi Blei. Me ong ïa ïeit, me kwah hi ba ngin ïa ïeit. Me thaw ïa u Adam bad ka Im ba kin ïa long paralok ban ïa ïeit. Hynrei u kwah pat ba ngim dei ban ïaleh pop namar ka jingïeit jong ngi. Ka jingïeit jong ngi dei long ba khuid ba suba, ka jingïeit jong ngi dei long ba tei. Te namar kata ïarap ïa ngi ha man ki jingïeit jong ngi para briew, ha ki kyrdan bapher bapher, dei ban long ka jingïeit ka bym ïalam sha ka pop. Ngi pan ïa ka Blei, men kyrkhu men kyrdoh ïa ngi, men kyrkhu ïa ka jinghikai niam jong ngi, men kyrkhu ïa ka pasrap ïa ka jinghikai niam jong ngi. Ngi pan ïa ka daw Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Ba ka jingkyrkhu jong U Blei Donbor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi. U Blei shibun, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi.